Kani ka kshay kan long sa kawaypat na kibabun ki jaka jingok kai kibadan po sora. Kabakan krengi kibabun ba kinangan jingok kai perthai kiblat duit de kispa bat ki hajar ngot man kasngi sige thai sora. Ya kani ka jaka nani kani ka kshay da tip kum katna ka kshay lai pateng khosi. Bat kum kadak ban pen internet bat ban bahaya kani ka kshay bat khamtam ya ka jaka jongka na kalyang jongka Khas Hills Autonomous District Council po ka janam jong usiyam upati taskan kalamang arklur tam tingka na kabanta ban penitenat ban penbha marsna ya kaletiya kibadon ha kan dikaksay ya kabala banyu ikan diang ru ya kibabon kibenta jongka than diwa. Clear jong ni kaksay asinaru ya kay way ke jingki ka ba itnat ya ka bala man kam na silang sa silang pat ka pati kena pati poiste kini buja kini sngot tenan ng baju kan dikawa ka badan ki ki bitnan bala asinaru ya ka lentia na du caka ka bayan kali silu syapo ka badan jingki ba ka bayan ka ki du kaksay ini ka benta ka keru saudang de ki ranap lum ki itnat ki klau ki bajengam pat kamjuru ya ki sharing lum ki banang kring susu ya ki pai ba ki bapoi se kate ki chaka. Sua bandung saya kan di kabenta juga ksai la senaru ya ka mini park ka bakan tup ya ka jakai la ka joki kena ta la senaru iki lentia ke la siang di kimau ya ka tup ka kimau alyang po sora la senaru iki yeng ya ka ki beriu ki la ban penekam na ka taman set menti ka po balik bau kana kini di kimau ya ka la sniap berstahi de kiti po sora andai la penondur pat akar kom ka internet kaban long kat kum kiri kejuk kaban mentah. Susu lah penitenan bala penir kiki baju ki mau ki letih lo ke koi ke khadop kaban buat kiri kejaka bajila bayi ihang ni ya ka jirkom sina ka baj sani ka kom sina ka bajili kiti kaban nak pen itra susu ya ka kom sina kiri kejiki kaban buat ya do ke sai
Ang laban ihang nila penangkam baik deki mau ki bala banyo nak kami marian bat akarukom bu iki mau kalong kabe itnat bat kabai da ini hadu kata-kata kani ko degi juktai ko wen ki yeng ke ben pok kete jaka ya ka bala penangkam deki mau ki bala banyo nak kathan sora kani ka mini park kabala shna na kamantaban benar-benar ki kena ret tang bahar mentai kan ka mini park umpan semula pli kini di kena ki bersih orang tengah ka jeng kai joki ha ka sengi balik jengo ia ka tei ka ksai kini mata kadi ka jingtei ka ba long lateh her kom jong ka jingking ka badan hang ni hapok ksai lai pateng kho siu ka badan hapok ka senda jong ka snong maumlu bat ka snong marai ka phon ka badan sep ngi na ka karkhana snade bilat ka bal jutip kom ka maumlu shera simen ka ksai lai pateng kho siu ka ha ba ka no rempum sekiriat jong ka risora ya ka mangila ban iru ya ki riat ba ki sharing lum ki badan silyang jong ka ksai akum juru ya ki jengtut ya ka ksai bakum juru ya ke letia ya ka bala snabha bala ker kham baki pa ba ke bala stay kin sungai ka letia namar ka jaka kham long riat bakum juru ka dan ka bakawa apo jong ka digan tia lingba ka jeng trei jong ka khasil atamot district council ngile ui bat ngin sa ui sa ka weipat ka jaka jong ka ke ba itenat ang ne po sora ya ka bala tei ha ka dur ka ba itenat bha mar ka por janmet ka por pasap ka sngi ngina ban ui ya ka jeng doi je ki kijat sngi ya kan ka kshat ka ba no sti seporiat ka ba tu shadu kisnong nong riat bat ki ki de kisnong ki badan sepo ki riwar jong ka shela kani menta kadanan hapo jong ka jingtei bat lesi satang ka tokan por lala bat pendap ya ka bat lakmi lenti bakan kring ya ki babon ki nong sangkai perthai ki ban poi chani sipo sora nagani ka ksai la ban iru stai sapang sapngi sapangmi jong ka ksai ya ka kata ka bagi ong ka 100 waterfall scam ka balasna da ka tourism society na po momulu bangila ban iru ya ki fencing nani ki jingker ki balasna dekat soil and water conservation. Kumta baro saudong jong kani kajaka kanlong ka way ne ki tourist spot. Kiban pau nambah ne po than sora. Bat kai ka badan kam kalong bana kalyang ki bor ki bapentri ya kani ka project hang ne ken pendep ya ka kapor ka babyang bat amde tang pendep ya ka kapor ka babyang handai ka badan kam ya kalong bakin sna janai namar kajaka ka kamilong ima khandiat makalong karyat. Kanlong janai har kom ka ban itenat ka ban iskam bat ka ban long kata ka jeng kerhu ya ki pak ba jong ni ka than bada ka juga poru kat ba kan deka tourist spot kan pat play ya ki pak ba kas long ka badan kam ban kentu pat ya gitu ki wan ka chene ka jaka ban pen jabo ya kan deka jaka ban bret ya ki plastik ya ban bret ya kini kudo ki jeng jakhlia ki kat jot ba ki de ki sla ni ki jeng penjot dan ni ki jeng penjabo ya kamriang khnang ba kan deka jaka amtang bakan long ka jaka jengok ka ya ki nong sangkai perthai ne ka juga por kan lang ru ka jeng kerkhu ya ki pak ba jongan ni ka than sora